Kaseng Nyautrep Integrated Territorial Organization Hito West Kasil District hapo kajing lam jong ba Fleming Mauli Presiden bat ba Carles Nongbri General Secretary kelapan pau kajing sengokia kabajur halor kajing jia syak penyap dusman ki kelung kena hapo kejelam Meghalaya ki balaya jia kha hagini kisngi ki baladam nakliang jong Presiden Kaseng Hito ulong ba donkam kajing etreilang nadu ketenat pulit ki Bor District bat ki pajba ban khangla di kum kini gijing sneu ki bla penting ben sme ki pajba jong ke jalahi barokowei bat ulong ru baka seng ka kentu ki bor jong ka an khamtam ka tenat pulit ban shimkhia khanang ban la ban pundu ya kum kini gijing sneu ha ka ju ko por ulong ru baka seng ka kentu jor ki bor punya chnong ki VDP khamtam ki kemi ki pa bar ki bor punya school West Kasil District bakin long ki bohusiar khanang ba kum kini gijing ja kinumwan ja hapo ko West Kasil District katba na kaliang jong General Secretary ulong banda kaliang jong kinong senchar hima kinong senchar shnong kide banda pikir bha haba ki INOC ne IY ying ki breu ki banabar klam da tip ek jinglong jingman jong ulani ka breu khnang ban lai ne kinu ki jingja ki basneu bat ki jingja ki basngausi Nomor ba hadin mangilo i kini ki jingjia ki ba jia po ke is ke jing sha penyap dusman jong ki hebret tang hapo ka sibenai arbenai le i mentala kemba arngot lengot dina kali yang jongi gaseng ngidap ke jing sukhya kamsim habang ui ki bakum kini ke jingjia ba sha penyap dusman jogi kena boy ke jingjia la banjia ki bakum ni dari ke jing sha penyap dusman jogi kena kala long sa bakla tang hapleng jogi khliat singi ui kat mengot tingi wara mentai ka kubor sapi si ki nong song snong hapo jong ka West Kasil hi barok koi kum kinong yalam jong ki seng phalang lane banyak pilang ya ke imlang kasalang ni dap ke jing sukhia ka musim ka bai i ki bakum kini ki jing chia tena kaliang jongi ka seng ibu ke jing kentu confirm lam na baro ya baro nadu ki bor senchar district bakin subha bakin sim khelem hawaya dei bakin bat ki bakum kini ki jing jia bakum juru ya ka police batman khamtame ka badai khmi de pej ki badai bat ya ka bor ka an bas kin subha ban ya pingor lane ban kham sim kham tak e hakabaya dei bat ki bakum kini jingjia de ka jing kapat susu na kamanta yang ka tenat police department ni yo i ki babun ki jingjia katu ka jing state ka jing trekam yang ka police department hakabaya dei bat ki jingjia ka ban sujab dejection ngai ba barok ni yo i bat ni teb ya ka jingjia hapdeng jong urab Raja Raghuvan Si kabarang sujab dia bat ka sonam syadu ke Indore Madhya Pradesh katu ke jing state tengah soban ong mana kaliang jongi kum kinong yalam jong kaseng bahasa ke jing kelim ta kalong bahasa ki ja itu ki expert ki badai jong ka policeman ki bala yo ya ke jing yaro ya ke jing trekam joki katu ke por hadu Indore Madhya Pradesh hadu katu kajing state ban trekam ten rei ladangi phai mentah kajing jiang yi ka kes tu insafira hap lawing rei hadu mentah kimpal la ban le te kumjuru kajing sha penyap jung kersan kharmuda te hoy yu i dang mentah si ya ka khubor bala yu kem ya unong penyap ya iwei ni kena bakhalai snem te kibakum gini hoy polis jengka Meghalaya kala yo ya ke jing yaro akto kapor ten rei ni kentu bala kumno khamtam kenika kes kabadai hapo ying haplau ying ni kerpat ya polis department la kumno ngin ya trei khamstet jong ko bri nyau trap bangile i gitu ki khubor ki dia ki balaja dang ha ki ne gisngi ni kum gasang habangila pej ngimla wan spetsa ngiwana khamat jong pi idon e kemusim ban trelang idon kemusim ban kesyan ban idon ru ya kemusim banom ya syaliang bano pi kalong kumne nakaleng ji geseng ngi kerpat i kibor jong kinok senchar ki badai ki snong ki thau ki VDP ki sim ki sodar jong ki right ki nongelam boper nadu ki paraseng balang ki nong song snong kini ki jingjia ki di jingjia ki ba snopla ki jingjia ki ba nimla on mudur bagi kena na pelawing
ki suja no khamaka bat ndalalap iki kilaklat no hi kene kade ka pen sngungiu pat ka bakta ru ya kata kalawei jong kajat benriu jungi karoi kapar jong kajat benriu jungi balai ka jingkeli kalong balai ki don dawa yu ken bat ki kelung ki badang red hoi lada dei ki bala he bala san ki don ki daw ba pihak ban sim me ka jing em ndre ya ki badang red ba pin sim me ka jing em kumne nakaliang jungi kahito na west kasel kampat jia lada kala jia nakaliang jungi nginum syong kelikti bad ngikloi ban wan sekamat ban etrelang ban ngikloi hiru bantur syakibade bantur namar ngi ingiu habangi perkhat ngi kerpat ye ki VDP ki badon malakisnong ngi kerpat ye ki noksun syarnong ngi kerpat ya kisim bangim dei ban INOC Lumari ki beri ke bansa yingwai ki banangno nangno yimdei ban INOC ki beri ban barjala ban yimdei hiru ban priolong perlok bat ki beri ki bang yimtip tikenai ke jim ke joki tena kaliang jungi keseng nyida tujur bang yimdei hiru ban shim yakinu kinu ki jingbam ki baki ai ki beri lada gide ki temen gide ki bahaya ngesem gide ki para bakna gide ban yetu kumbala aja tu jingjia ke tugu ke jingjia ngalaklet kerteng bai ai jingbam mariabam iwan no saying di kena bat ila thlep bat ila lek pak sumar baki jingjia ke bakum kine ngim kuak bakan jia was kasil kita ki dei gijing pentip gejungi kum keseng hito na was kasil kulesibon